Iro itrai sesin pat ngai ke blai pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong Jesu. Ha ni ke video ngan pensyaya pi ki jing bam ba pen light ban mi persen. Nama ngang ade ke brio ke ba mi persen ha do bala triulut ke dur khmat ke jonga tambah aingu yo trai ka ngapendan kam da kita wai ki babaha jong ka aloe vera bat kala penlong yenga ba kini ki tliu paro kila sedang mendap bat mentale umi thu bahas syu hire tangala kataro itu hi malumala te ngala yo ye ka jingkot ye ka jingkia da katuka jelly jong ka aloe vera te let's say na pedeng jong pi yo ha ka dor ka barem te da pi kwa ha ka dor ka baduna pila ban phone ye nga ngan sa ip gani ka jelly ban penja itu tliu baro khot bat yo persen ru kani ka yarap te namar ba nga layu i kidon kini ki parlok ki jonga ki pas ngotanat bahaban pe YouTube te ki khasi jongi te nganget ki babon hi ngim nut re bangi ni thok namar bangi shep ting yo blei te kamut ngi thu hok te hanre ha kini ki YouTube pat jong ki dekhar te bon ki ba thok ken tang ban yo kamai pisa kam to ban bon ki nong pe ki shu thok kam to ken te tai parlok jonga i mi yang mong ken malumala kam to ti iyo iken hapo YouTube pat ilat snai kata kada wai pat ilat ta kan bat andai ilat ta kala inglut kadur jong i la long at bet kum tu at balun kum tu te tenga yo i ngakan do i tengok balai kan ni kan ne i ong bang ta da ka vaseline bat colgate tengok pi pe na YouTube oh nya pe na YouTube balai fishan ya ha ki dekhar te nama ta mo ki dekhar te ki mani beli thau te bapli kinom sngu thoem kata ka hok ka pop te ngam kwa kan bangan batai pi chapang ka dur khmat ba pinchnai kino ki dawai ne em te kini ki bangashna manga ki ba ublei ai bor ki no ki benta ki banga juplai hani ha po YouTube kalong ka basisya ba kam don ru ka jingta te kam don side effect ai henre da ka bangan chupet kum to na po Google landingan chupet na po YouTube ngan ya thu ye phi te kalong ka ba ma shibon te na mar ka tangam kwa re bangan ong ye phi phinle ye kita te henre ken ni ka jelly jong ka aloe vera te kaya rap ye ki persen tang ba ki jat persen pat ken ki ya hab ne em te kini ki ba persen la da phi la ban wan ye kenu ye nga ne la da phi la ban shu shon dur kum to ru ban pen i nga te kamot kani ka jelly kaya rap ha phinyo ro ka dor ka batat nanga te kitu kitliu te kin ja ba hi de la bon snem le manga ngala ta bon snem mar ki keduk ma junga kala kliu lot banga bon persen palan ketika penja kan tang ba ka bayar rap ha ban penja ngani thui phi ka de ka rukom bam phi ha ban kiari ki chips kitu ki alu muri phi ha ban kiar lot kitu ki jing bam melu kom to te bar khoi phi ha ban kiar bhai kitu phi ha ban bam bha ki ni ki jhur em phi ha ban chuk tha kom to kai tha bha kitu ki jhur em phi la ban nga di be man la ka si ko biskot te wala da uma don shu ha ka po jong ngaru pen ban nga di bet ko biskot kaya rap tu som ken phi ha ban kiar be nyolom nyowa kiar yo som ken nama phi mi persen phi bam som ken kanang bon te wat ju kemre da kani ka tersim da phi kem da ka tersim unang por nalor kata ka thliu ru kasni do ka jong phi nalor kata un sapen kalan yang mong ken te kemot phi ha ban kiar bhai gitu ye gitu ne em te phi bam bha de ki so ki pai ne em te da phi mi ala ban bam so ru le se ki rem pala ki so di da ko biskot kan ya rap shibon ye phi ma phin lait na ka jing mi persen te phi gado ru bam tangkat ban bang ja nai bam lalot re ken nai bam lalot re ki balong klen kum to phi le be ban kiar te kamot suki saja hi ken kini ki persen te ki jing bam thiang le phi ha ban kiar pe ki jing bam thiang kum ukek kum ki rosgula kum ki to long ki kita kain kitu ki jing bam thiang barok khot kitu phi ban kiar kitu ki jing bam alu muri ki shau ki momo kitu barok khot la da phi ya shat hi yang talong hi kum bangi ngi ya shat hi kamot ngi ya le ba kam to te kam don jing ta re te han re kitu ki ba phi shubam shayo shahat te kamot kan don jing ta be te kham tam ki jing bam thiang le phi ha ban kiar be u som ken jing bam thiang ki ke phi ha ban kiar phila bam bha ki jhor ki jhap ki so ki pai te di ka biskot kan ya rap ya phi kan nom ya rap ra kum to riu banai phin soi i ba ka don ka jing ya rap wat ju klong da ka ti
ya utu persen te dapi tak da kaniga jelly la da ka snit do jong phi ka ya hap te kan saja hi te gitur ki belong sao kaniga dur te kalong sao normal balai teng ki la ya le palat ka tuka scrub nem te ka tuka scrub haji syade bende tang arsin chi benai lane hisin stiyo la da la ilong terkhong la ilong pro pala kadur te han ki don ki balek man ka sniru ado ka sni do kala stang la sao kadur te ketuka jelly ngani thoi phi ketuka ya rap ban penderben biang ka skin ke jong phi ban pendap biang ketuka do ka bala stang te namar kini ki batliru ka pendap biang tikan ni ka penja kan ya ketuka jing sao nem ka penja te phila ban yo na nga ha ka dor ka batat nga te nga penden kam bet ya ketu man ka sinya penden kam bet ada ngam penden kam re ketu kemut ngam suk re te shwa bangan ta krim ru nga sha ta shwa da ketu na po te nga sata pat na jrong da ka yu kan ya sta pat na jrong da ka sunscreen ka bangata te kemut kan saya rap ya phi te wajuta amlu kum tu na jrong kum tu wajuta amlu gitu ki jimbam plastik nem gitu baru khai pha ban kiar don ban light na ka jingmi persian te ko omru phi ban di sip wajudi re kum tu hak kum tu la ne wajudi da yang re barabor kemau ba phi sa shushong te suki u ni u persian un saja hilada phikiar ya u somken phikiar ya ke jingbam thiang phikiar ban klong da ka kti te kemut phin saja ba hi te wat nom pet na po YouTube kum to ban shna ki da wai ban ta shani dur khmat namar balai namar ba bon pha ki la ma jing e ki don ki be hi kai ban ta do so daru ban ja unyang mong le da so jau le do ta han re pi sama jing e hadin habut te namar kata kidon ki channel ki ba phila ban chania kidon ki channel ki ba phimla ban chania han re kumno phila ban penia phere kata pinchu le experiment ha kadur ka jong phi phen nam shapting te nga shapting ba te nga jui po ki YouTube shibon ki jing ba tai tang ba nga shapting ngam la hi re ban wan ya thu ya phi ru ya ka e ka ba u ble u klem pan pawe nga manga shapting yo na ka daw jo nga yo phi ya snew dur pan ban te namar kata phi ha ban ya hu siar ba te kan mau ban bam ha ki so ki pai di ba ka te u persen un sejak la ka ja hi suki te naman ta gitu ki balat liu ka dur khmat ai te ka tu ka jelly ka ya rap ha te u persen ro ka ya rap hi tang ba ki don ki jat persen pat ken ki don ki ba phila ban ya rap ki don ru ki ba phimla ba ban ya rap te namar kata phi sa shu kyare ka bam ka ken kyar chu kyar ba hai ki jing bam thiang ki jing bam sat ki jing bam klen shu kyar ba hai gitu te kemut phila bam ha ki jhur ki jhap suki kan saja hi gitu ki uni u persen un saja la ka ja hi te nam ta buram jong play ro itrai